Ukartong kaseng Voice of the People Party Dr. Ricky A.J. Singkon ha kasngi jong kajingyo ye ki vote na kabenta ke election MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency ha Southwest Khasi Hills District ulayo bankur hado laipo hajar praspa prapusaw vote kabakentup lang ya baro artli ki constituency kata karani kor bat kamau kerwat ha kabau latam da bontli ki votes ya ki wei ki kertong. Da ka jing po mat kinong kit kam kaseng ki bagantup yu organizing secretary ba blessing star mauli bat uba walam box im yong vice chairman election committee jong ka VPP kila ai ka jing kublay ki pai ba jong ka Southwest Khasi Hills district ki bala Punjab don buram yo Dr. Ricky Singkon ukartong kaseng VPP kata habaro artli ki constituency ki baha papo jong ka Southwest Khasi Hills district. Kinong Christian berkinong tray jo parti ama ku bang iletip baga BP kadai tay ka parti halu mata kadai day bikin Christian pa ba te nakata kada kum kinong tray banong Christian jo parti ki ba hapok mo korwat kusoti ya kaliang jongi ngi hangne ni PUE ngi don tangkin kinong yalam ki ba khamal na ma ki pa ba anong Christian baro na kimla ban ni poirut hangne don ki bala yakiu sulong don ru ki ba laya up menta nadu mene ki laya thaj ki lele ki jaka te ka ne ka jinya kali kadai ka jinya yang jongi utane kadai ka sembol kadai ka dak ka jing songu yo blai kra buru thau ba do rakat bat ka boy sepi property bang ilayo bat khai yo so jing job te ka jing kublai ka bakrpang kalai champaro ki pajba jo ka mau forward konstituensi ka bala Punjab dan burom yo pendit jongi bat kumju ru ya ka ya ki pajba jo kan dikor konstituensi nila hapok ka distrik jongi sampai kasil blok away nila job boro artli bat kajing dokumen kalau hadu kata-kata bagi ai kublai rang ya ki pajba ajo karani kor bor sasiru kumjo bat ki pajba ajo kebakuat baru khoj bat ai kublai kerpang ru ya gitu ki paralok ki bam simla kersan yangi harai ki bala persang ban ki bala hakik por bladep ki la keren bengken kho rongim so ya ki ai kublai lang ya kiru na ka batajo kiru nomor balai ba ka hakajing kakam san pertai ki don ki badon la ki jong ki political party ki kadai hok ban hari tang kawai kalong habang iyo ya kajing job ya kajing kesan kajing ijuk pajba ni ai khublai kelum lang ya ki baro bat ngenem bu unut ngenem ya thau yo kata ka baru ladan kat lam makni kom ka parti ya ka baula ai ni kajing job te ngesko ban ai khublai nam ta ki lokit kam jo ka parti hane mu kerwat ki balaya tris ram nam ta ya ban Punjab dan buram ye Dr. Ki Singkon nga kaba kajing ai kublai ka bakham kung san e kadai na kamta ki pajba jong ka dong thain jongi hane mo korwat ki badai ke arpo hajar arspa shphungut ki ba ai kajing job dan buram namta ki kandidat jongi ki badai Dr. Ricky A.J. Singkon bat ngasngau ya ka papan pau ya kajing kublai nam tai ba adan ru nomor ngangis kam de dag jing trai stom jo i ya ka ba ila pedut ya ka por ya ka ban wan ban ai men sim lam yingi hang ni hamo korwat bangin la ban yo men sim ha bangi trai ya ka ni ka kam bat ni sngu nomor jing don kat ka jong blai na ka po por ni klam sngu ban thaj wara pedeng ke jing sha keren bangin hakui pat ki parti bangin dei ki parti kibrang lung kibrang rit kibrang ki parka parti do te tangke ni kublai shbun kublai share jarngu